Kani Gadega Pati CTV. Ka organizing committee jong ka Ribhoi District Silver Jubilee Celebration. Henne ka sngi ka khatprat rek ujemang. Kala pentep pajba bakan sarak he ya katayo bakarpang. Ka balong ka jing rakhe na ka benta ka jingkenjo arpsan snam. Ka jing yo ala ka jong ka district ka than Ribhoi. Hakani ka sheteo ka ban saprlong ha banai banwan an palong ki program ki bonjan. Bar ki bakham kongsan ki dei ka jing pen inam ki tanrai jong ki Ribhoi. Hakariti ka dustor bar ka kom em jong ki nadu umen barim. Habakaran hakinong pathai kubor u Dr. Celestine Lingdo u balong chairman jongkani ka committee ulaong bakani ka jirakhe ka dei ka jingthmu ban penim biang ya ka ek baki pajba ka jalla bat borok ka wei ka parthai kimyo issue kumba dan ha ka jingtho ulaong ro ba hakani ka jirakhe kindan kita masale akman ki jingle ka tanrai ka jing pen inam ling baki stall ba pher halor ka riam tanrai ka rukom bam jongki boy bat ru halor ka jho ka balong ka jingdi ka bakarpang jongki boy Nalor kani Dr. Celestine ulai thuru baka committee kelada ban penkre nadong sadong ban penmi ya ka thop sa kan mau ni ka souvenir kabaran ni ki babon ki jingtho ki ba amsem la pau perthai kadau jong kata ka program jongi kolong kali ka jingdap at usak snem jong ka jingyo jongi ya ka district Ribhoi ti hakane ka program ka ba kongsan ka bangi kwa ban showcase mane ban pengi kolong ya ka tradition jongi kumki nongsa apo Ribhoi ba kumjuru ya karyam ka bay ka jongi kumno ka bang kali ka jongi bat kaktin ka tlik ka jongi hakarwai ka siyaw bat kaput ka tem ya kane ka jingle pendon burom jongi ngin sedang ngadu kasan tarik jong ubanai jun bat kan longsan sni kanti adu ka kendai tarik jong ubanai jun Kani Gadega Pati CTV.